ke senjuk kinang dalam senang dari Boy District ngidap di Sokia ha kanika issue atau bagane ka jinglip like kha hai tikhai de jengi kamu kerja yang iba kharsan lon mutan bugadai ke jisisha agama ka Boy District jengi ha ka babun ke ki generation center kidan hari Boy hari ka like pat ngim yok kikina ke jingdu kalau ka kharau ya ka Boy jengi kino sisno jengi jilip ka like ta ki tiar kitar ki kisam ta ki business kamu kan mene tinaglia jengi ke sanjuk Isokia yang nakam tengi sokuman mata kasih ha ka bang layak mani keduk edisi ha din ke jingbu jengi ya ka memordom ke jikar pak sai kular ya ka Isokia yang nakam ban nagaliang jongi ka sanjuk yang ba senang ro ngiklai ban ya karsan lam ya ka department ban yarap ya ka kena mansot ngene ke problem ikmilen tiru ba sarkar kan Isokia yang ka isu ke jengi jeng paiba na bu paiba jengi lumat ha no ka jengi hamtam ki si ki por ha ka ba ka exam ka don kumulakan mane nagaliang jongi ka senjuk ni rumah senang isur berpenpau baka karpa ya ka board ka MSL bahkan Isokia halor kane ka jinge upaiba hamtam kidon ru kum ketu ka subhagia skim hakaba manta ka basi sinam tam ei kidon ki connection re ka bill ki padyo nang taki ki wiru bun ka jing bompai kena jaga bill ka ra ka jinge ya ki paiba basi ka bill hawaj hadin ki jing kendu jangi ki ndong ki officer jang department ka jing ki ong ba don ka jing bomsu ki kena ki bill se kata di kadau kapa ki le akan dia kam le kin Isokia ya ka jing ai ting nai kala hade kata kare kam dei kanong rem ka sisa dei ka jing ketu hi ka dei na kala department kamla pembiang ki bil ki bor ka biang ki paiba ki bla marsil ka bil namar ka poi ka bil ka sis poi ka bil ka pahe ki bla siu bersil ti ka dei ka jing lak kha kha ka kata sisa ti na kala jongi ki senjuk kan ba senang ni play ya ka bani karsan lem ya ki kino ki seng ki kamta ngani ka sing le ya bisa lak tilang ka seng HNYF ya ka bani karsan lem ya ka isu ini kersan ya kan ke isu bagi community maka department ni ke sarkar ke Isokia je pula naglia ka senang idang yalam jaga senjuk dengan ba senang jadi tam ke bejur ru kadai kari Boy pat bani ki distrik kadai karukom perkhat kadai karukom sule trekam yang department kawan ra ya ka jingjengai karukom perkhat na kata misau ba kadon ka negligence kadon ka jing uroi ka jing nyubeng ka jing ibeng yengi kinong susnong kumbangalakeran manakane bangi kinong susnong hapori Boy teng-teng ni sa sim kebu ya kajing long sisur ya kajing long sida namar ba ngim juela persa ino inuru ngim dai kibru ki bacalan sino inuru te kisim kebu ya kajing long sisur kajing long sida kajing namar ngim junang manang te kane kadai kesin ke ba abat kadisi ngilai kran ni kita kajing te lada ini tibor ki bangi ngi kendu Kim sim bakadai ka kam ka bakhia ka badan kam ke ngin sa pun banabyang dakiwi pat kilat ki bakam ba khnang man panti kena ba ka rukom sam boarding kadai banlong ka berhenti kadai banlong ka rengkat kadai banlong siliang yengi kinong sunong kam ko dong Boy bat kini ki commercial area ki bangila ban mantas ni te ngapon pau susu ka jing so benyau manta lapra nyau benai di kena school kidan hak deng ka jing bom tikni tikna ka krat ka puli dang le ladab je ba ka sarkar ka pembena po kane ka sibnai sedang ka exam ngam tharai ba ki kena school lan ki kini paken la ban tham mati sa man kamit man krat kalong ka jing ai sisa ka bakra tembe ta ki kena school wat kino hikai ru ki ha ban lai correction klam lai kumno pin trikam tang momuti pinam la ban lai correction wat la ki ong makna ban lai ya ka assignment da ka online ru andai ka ni krat ka gidan kam am klam lai kumno krat ka te tang na momuti ngino kunti bat nginam tharai ba kinla ban pandai piki kos kujunti nagam taka exam ka babha ka toki temdai tangi kena students mdai tangi nangkai wat ki business community berokai baro ki dukan klam like bat bang bat dukan klam like anam la ban terkam kinam la ban ron business ki bor sensar juga distrik lane ki nong nikmat jong boro ka nong Boy kidai ban sim bakane kadai ka priority mata dalam da kumta kamot wat nomong ingi bang yai tam nomong ingi bang yai lai ngin la ta ko wai pat kalanti ka ba kham LSA